Hakakalai terik noilar arjar husan kabadai kasngipli yau maunong rim uban long kum kadak bansina penbaha pen internet ya kayaudo hakamang tengka bakat praklur haka phase 1 bat phase 2 do mintirang ba kejalau kanrat ke sangma kaladon ke jingkran kentu do sembod mintirang ba ubakmi ya tanat district council affairs uba perston tensong ya ke agency bat kumju ya kakasil saturmas district council bakin nyerap lang ya kinong song yau. Hakate kejelang kaladon ru ke jingsam song pisa mamar sipo hajar tingka sakin nongsong yo hayodu lengba ke CM Urban Livelihood Grant Scheme. Haba jingkran ba perston uloong baka ke HDC kadai kebala banyerap ikinong song yo bat haba keren ulah penon kamru kekentien ke baong sngoba le nama riu CM William kapenya ni kontrol ke konsil. Ni sotenat menta ka kenti sa sipang ni sam ya ka cek. Sipo hajar tingka. Ni ong sro bahar register kini ki kendiat sengi barok-barok ya ting lut bar register balai ting hana pensoi pensyak ki politician ki ong war register nambat pensyak be na yodo ap ngan batai ya pi ngalai keren ba bada paim kane ki yodo kadai ka ba kontrol da usim ka himamlem ndai jongno ro IDC imla ban be ya pi municipal umla rai ban be ya pi kane kade ka ba control da ka hima melim tengi habing yo ya kejing ya kejing jenjar chief minister badan bulom jungi wong tong ini perkat ini ala ya ki ba pli kini ki ba syok madan ngadio tu ipi hadum tai matang umah saus pak tam kendiat ki beregister lembak office jong musim melim. Henrei habang supet mangangat traim duna ya ke siajar tam ki bompat register. Kibi nang ne ong ya gitu ki marjan ki besong yeulang kele register wood office jong tai. Bangin ai ya ita itoken yong. Haktin kasingi ong tangkum ibai daw na sorkar. Hapo ka jigelam jong ukon rat sama. Itai jing daw ni ay sipo hajar tengka. But itai sipo hajar tengka nga next scam kan long ka jing kerku ya kilong ying kilong sen. But idadway na kaliang ka sorkar. Kipait ba basyong yaw hangtay hakaslap hakaleer hakadeta akasit pinyo ya ka jingker ku lengba joka sorkar MDE nim keren da kaktin ai baka kam kan keren kam jam banya kaktin namar kata piadon hang ne krui insa ai ya ka cek jompi bat ka kubor ka babaha ka bangakwa ban ong ha ka nigapor nga kerpat ru ki babon ba ki agency ki bala ban ya aji garap lang ya kinong syong ye ujogi hang ne yo do nga kerpat ke discount de ko we ka bala ban le ka tabale pim le so ba le you save control ma pi le ya ka bade ban le tang ba le ka bade ki ndai ki ban le balai tengah kerpat lani kiwe ki company ki kerpa ndai tak surga to ya trailang kide kidei ki khon ki ti ki men ki para ki jongi ki ba imja ki ba sa ya ka yin ka sen lengba ka jing bela jong ki ka ba man ka si klem sange ndon slap ndon rang hakmat jong ki namar kadi kabakordor tam ya kejing im Kani kejingkran ba perston hakani kejelang kadai kejingbam semlai don lang ki bor penyai ka khasil satumas district council ki HDC bat don tong im bat menteri ka himam liam kuman sikdo baya ka executive committee haki HDC lalam khamat ka voice of the people party VPP ka sengsan hima ka basyong ha ka liang persya ha ka yeng do bar thau ain ka jela me ka lia Habatin, pej bahagi kishap, plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bate ye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.